Mynta ngi la jan poi, ngi dang ïaid kjat, ka dang shim por hi kumto 20 minit ne ban poi sha wah. Tang ngi don bad ine i Bah Pde. I Bah Pde. Bah Albert Pde. Hi. Please share, like and subscribe. Celebrity. Ngi hap ban ïaid kjat, ngi la buh noh ka scooty sha te shalor namar ba la sniew palat ka surok shane. Poi sha ka wah kaba saw, Umsaw. Ba ngin ïaleh ïa ka water rescue. Namar ba bun kiba shu ngam jyllop man ka por, te ngi la ïa training noh mynta. Kine ki don ki heh. Tu manager. Kine pat de. Kine ki dei ki Lun family. Kine ki dei ki Lun family kine. This is a big team. Kine ki dei jaka sah jong kine ki Lun. Bad kine ki Lun family kine ki don. Okay. Hello bro. Em, Shantur. To my channel. Subscribe to my channel. Te nangta kine ki la ïa poi lut hangne. Te mynta ngi donkam sa ban ïa jngi hangne ka dei ka um. Te sa ïa peit. Pdiang sngewbha ïa kine ki Lun hangne. Kine ki dei ki Lun family. Lun family. Te ki dang don bun. Ki Lun number 2. Ni ka wah ba saw. Eh, ïa nga pat pynring nga. Une u dei u bah. Leader. U leader heh. Peit tang ka ïit khmat ruh ba 50 tyngka. Silak pa, silak. Ini tu ni manager heh. Waiter, ini manager. Ini apa dia tu? Oh, tai. To la ngam jyllop wei. Te la jan ïap. Te mynta ngi la ïoh ban pynlait im ïa une u guy. Leh CPR, leh CPR. CPR donkam.